Ki khubor ka Batesi TV. La wanrah sha phi da ka Frank Motors, the all new Altroz. Now, with more exciting features. Ka AnyRide, ka app ban book taxi bad bike, ban pynsuk ïa ka leit ka wan katkum ka jingdonkam jong phi, namar ba ngi ñiewkor ïa ka por jong phi. Download ïa kane ka app na ka Play Store. Ka IZ Group of Institution Bangalore ka dei ka college ba bha tam na ka bynta ka jingpule nursing bad paramedical course, hospital training, pynïoh scholarship bad 100% ka kam ha ki hospital ba heh duh India bad shabar ri. Na bynta ka jingpule, ka jingsiew ka barit bad phi lah ban leit ruh ban pule da ka education loan. Phi lah ruh ban shu call ha u number 9774456680 lane 9865526198. Hato phi kwah ba ki jaiñ jong phi kin khuid bha? Pyndonkam da ka Oswell Soap. Phi lah ban ïoh na baroh ki dukan. Ka kynhun ïalehkai jong ka Mawlyntriang Sports Club ha ka sien kaba ar ha ki ar snem kynthih ka la ïoh ban bat biang ïa ka nam lahduh ha ka lympung ïalehkai football ba la pynlong da ka Khasi Students Union Nongkhlaw Circle kum shi bynta ban kynmaw burom ïa ka lyngkhuh sngi ïap ba 188 jong u Syiem Tirot Sing. Ha ka jingïakhun final ba la pynlong ha ka 17 tarik u Naitung 2023 ha madan Nongrah Nongkhlaw, hapdeng ka jingwan sakhi lang da ki hajar ngut ki paidbah nongpeitkai, ka Mawlyntriang ka la lah ban pynliem noh ïa ka Rangkynsai, ka club ïalehkai na ka shnong Nongkhlaw, da 2 gol la 0. Bad ïoh khur syndon ïa ka song pisa kaba long 50,000 tyngka lem bad ka trophy, katba ka Rangkynsai kaba wan ba ar ka la ïoh pdiang ïa ka song pisa kaba long 30,000 tyngka ryngkat bad ka trophy. La pynhap pyrda ïa kane ka lympung ïalehkai ha kane ka sngi da u President ka seng Khasi Students Union West Khasi Hills District Unit, u samla Franklin Syiemiong. Ngi don ha kane ka sngi na ka bynta ba ngin kynmaw burom ïa ka lyngkhuh sngi khlad kaba 188 jong u Paiem Tirot Sing, Tirot Sing, uba dei u Syiem bad u khlawait uba la ïaleh na ka bynta ka jinglaitluid jong ngi. Namar kata ka KSU ha kane ka sngi ka pynlong ïa kane ka jingïalehkai, ïa kane ka tournament kum ka dak ba ngi kynmaw burom ïa ki matti, kum ka dak ba ngi ym klet ïa u Paiem Tirot Sing, ïa ki kam kiba khraw kiba u la leh, ki kam kiba u la len lade ïa ka mar lade na ka bynta ban im ka jaitbynriew kumba ngi long mynta. Nga kwah ruh ban pynkynmaw ha kane ka por ba kumba ngi la ïohi mynne ha ka documentary kaba ngi la ïa peit mynne, ba ka Ksan Syiemlieh kaba dei ka kwi jong u Tirot Sing ka la ïathuh sop sop kumba ngi ïohi. Te hadien ba ka kwi jong u Tirot Sing ka la ïathuh, u Tirot Sing bad ki shipai jong u ki la beh kthong ïa u David Scott. Bad nga kwah ban pynkynmaw ruh ha kane ka por ba ha shiteng lynti katba u David Scott u dang khet na kane ka hima jong ngi hangne ha Nongkhlaw, u la bret ruh artat artat ïa ki pisa nar bad ki sbai kiba don ha u. Ha kata ka por ki shipai jong u Syiem Tirot Sing, ha ka jaka ba kin beh, ba kin kthong ïa u David Scott, ki la ïa bun kam ban tam bad ban khar ïa kita ki pisa. Ka jingkylli kaba nga kwah ban buh ha kane ka por ka long, la kum ki nongshong shnong, kum ki dkhot jong ka jaitbynriew, hato ngin bun kam ban tam ïa ki pisa nar, ïa ki pisa sbai, ne ngin beh sha ka thong na ka bynta ban ïada ïa ka ri bad ka jaitbynriew? Ngan ym kwah ban kren shibun ki kyntien ha kane ka por. Hynrei nga shu kwah ban kitbok kitrwiang nyngkong eh ïa ka KSU Nongkhlaw Circle ba kan ïa roi kan ïa san bad kan ïa khlaiñ ha ka jingshakri jong ka ïa ka dong ka thaiñ bad ïa ka jaitbynriew. Nga kitbok kitrwiang ruh ïa kine ki artylli ki team kiba la poi sha kane ka final. Nga kyrmen skhem ba kumba u Tirot Sing, haba u la don 27 snem kata, u la leit sha ka thma, nga kyrmen skhem ba kane ka Hima Nongkhlaw, kane ka dang ka thaiñ ka jong ngi ruh kan pynmih shibun ki samla kiban long ki rangïaleh thma, la ka long ha ki kam sport, la ka long ha ka pule puthi, bad ha kiwei kiwei de ki bynta, khnang ba ngi lah ban synshar da lade lade, bad khnang ba ka jaitbynriew jong ngi kan ym shah teh mraw ha kino kino ki bor ki man nambar. Mait shaphrang klur ka ri, im slem ka jaitbynriew, im ka kyrteng sah ka nam u Paiem Tirot Sing Syiemlieh. Khublei shibun, khublei shihajar nguh, U Blei un kyrkhu lang ïa ngi baroh. Khmat jong ka pandal.